Hello guys, mynta sa shisien nga pdiang sngewbha ïa phi ha kane ka channel Banik Vlog. Nga kwah ban kylli katto katne khyndiat ïa kine ki jingkylli kiba don ha ka mynsiem jong nga lane ha kata ka jabieng jong nga, kiba don ha ka jingmut jong nga. Nga kwah ban kren khyndiat ïa ngi Khasi bad ki Dkhar. Khasi vs Dkhar. Balei ba ka ri Khasi jong ngi kam kiew shakhmat? Dei ha kane ka rukom nga pynshai ïa phi paralok khyndiat tok. Ba dei ha kino kino ki liang, ba dei ha kino kino ki kam, nga pynshai ïa phi tok. Peit. Ki Khasi jong ngi, to pyrshang mynta mo Khasi jong ngi mo. Mynta shu buh ba dei ha kine ki lain dukan, ba dei ha ki kam dukan. Mynta shu buh ki Khasi jong ngi ki shong dukan harud surok, ka dei kata ka dukan building mo, ka dei ka dukan ïing, ka dei kata ka slab, ka dukan kaba ki shong. Mynta shu buh lada leit shong ma nga ha khmat katu ka dukan jong ki, ki shah ne em? Tang hata phi la lap, tang hata phi la lap. Ki Khasi jong ngi kim shah, kim shah ki Khasi jong ngi, kim shah. Namar balei? Namar ba don kata ka mynsiem ba bishni, kata ka mynsiem ba bynnud ïa kiwei. Dei na kata ka daw ba ka ri Khasi jong ngi kam poi shaei shaei. Ha. Hynrei ki Dkhar pat, lada utu u heh uba kham riewspah u shong dukan ha katu ka building, hynrei uwei pat uba duk uba nang pyrshang ban leh business u shong dukan da ki business kiba rit ba ria ha khmat jong katu ka dukan, hynrei utu uwei pat u shah. Dei na kata ka daw ba ki Dkhar ki kloi bha ban kiew ha kino kino ki liang lane ha kino kino ki kam ki jam kiba ki trei, namar ba ki don kawei ka jingmut lane kata ka mynsiem kaban ïarap ïa kiwei, kaba ym bishni ïa kiwei. Ki don hi ki Dkhar kiba bishni, hynrei kum ma ngi Khasi te ym don. Nga kwah ban kren sa kane kawei. Lada ka dei ne, lada ka lait ne, sa ïa comment hi ma phi paralok ïa kane ka video. Ngan kren khyndiat shaphang kane ka jingïadei jingmut ha kane ka juh ka video. Ki Dkhar bad ki Khasi. Dkhar vs Khasi. Lada ngi trei ha kano kano ka kam ruh ki Khasi jong ngi kim ïadei jingmut. Ki don beit kata ka mynsiem kaba bynnud lane kata kaba bishni, kata kaba arsap haba ki trei ïa kino kino ki jait kam, haba ki trei lang. Ki long kumta. Ki Khasi jong ngi ngan sdang shuwa mo. Ki Khasi jong ngi shu buh mynta nga trei kam mistri, nga long uta u khynnah kuli, uta u labour, u nongïarap ïa ki mistri. Lada nga bakla, peit ki mistri ki long kumne. Eh, me tang ka tur nang ki kren na ka sih kein, nga tang ba nga pat hangne nga kren sih. Eh, me kein na me chem. Me bym ler me, eh, me phet na me khei me, eh, me. Ki ong kumta Khasi jong ngi. Ki mistri kim ju kyntiew. Me bym nang re me kit siap noh khi. Eh, me bakla katu kein na me chet me, ni ki long kumta. Hynrei ki Dkhar pat ki long kumne. Ka jingïadei jingmut ki Dkhar em ka pynkiew kyrdan bha ïa ki. Ki Dkhar lada ki trei kino kino kam ruh ki ïatylli bha, ki dei jingmut bha, lada ki dei kam mistri ne kino kino jait kam em ki Dkhar ki dei jingmut bha. Na kata ka daw ki Dkhar ki kiew stet bha shakhmat shakhmat. Na kata ka daw. Lada ki trei mistri ruh em, lada ki bakla ruh em kane em, bela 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 he bela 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 bela. Tang kumta la biang. Khasi jong ngi te i shrai bha, shuwa ban trei ruh ngi dih kiad shuwa. Shi pek ar pek, shi drop ar drop ki dih kiad shuwa. Na kata ka daw kito kiba dih kynja, ki dih kynja shuwa, ki dih kiad shuwa, nangta kin sa ïatrei. Nangtu pat sa ïakren kulmar hangtu para mistri. Sa ïakynroi briew. Ki long kumta Khasi jong ngi, haba peit te long thik kumba beit ka ri Khasi jong ngi. Tang ba ngam beiñ re ri Khasi baroh te, don hi ba long kumtu katne mo. Ngam beiñ re baroh, nga beiñ tang ïa kito sia hi, ba bun de ki dei kita hi.